NPP ha ka jylla ha ka sngi Balang, ki la ong ba ki nongthep vote ka Sohiong constituency ki dei kiba la stad bad ki tip lypa ba lada ki jied ïano ïano ruh, khatduh u MLA ba ki pynjop un sa don lang ha ka sorkar ba ïalam da ka NPP, ka sorkar MDA 2. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien ba ka Election Commission jong ka ri ka la pynbna ba ka tarik thep vote ha Sohiong kan dei ha ka 10 tarik u Jymmang, na ka liang u General Secretary ka NPP East Khasi Hills District, u Bah Aibor Tynsong, kumjuh u National President ka National People's Youth Front, ki la ong ba kum ka party hi ki la long kiba la pynkhreh lypa na ka bynta katei ka election. Jong ka Election Commission mynne. Te na ka liang jong ngi, ngi dang mut hi ban shong meeting ha kine ki sngi ban sa wan. Te ha kaba ïadei bad kata kan don lang ka State Election Committee bad ngi ka district ngin sa pyrkhat kine ki sngi ha kaba ïadei bad ka election ka Sohiong. Ïa kaba ïadei bad kata, ka thong jong ngi hi ka long ba ngin jop. Te kumba ka long hi ka election, every political party hi ka target ban poi sha ka thong. Hynrei namar ngi la ïoh mad ïa kane ka election ba dang shu dep ba ki bnai ba dang. Te ngin try, ngin pyrshang katba lah ban wanrah ïa ka jingjop. Hynrei ngi don ka option ba ka Madi Paidbah ka dei kaba ha khmat thong. Te na ka liang jong ngi hi target ba ngin poi sha ka thong. Haba ïadei bad kane ka election kaba long, ka by-election kaba long hapoh Sohiong mynta, hooid ngi don kam ki kyrtong jong ngi napoh NPP bad ka UDP ba ngi don lang ha ka liang synshar mynta. Te ngi kum ka NPP hi ngin ïaid da ka mat treikam jong ka NPP ka dei kaei, ka ideology jong ka party ka dei kaei, ngin fight ïa kata ka election halor kita ki nongrim. Ïa ka jingpynkhreh la pynkhreh bha hi. Te ki jingeh ruh ka shong ha ki paidbah Sohiong ba ki nongkitkam jong ngi hangtei, kiei kita ki jingeh kiba ngin ïa face ha kane ka election. Namar ngi don na ka liang ka district bad na ka state bad na national level bad ne. Te ïa ban sum up ïa kata ka dei hi tang ki nongtrei napoh ka Sohiong constituency kiban wanrah ïa kita ki problems. Bad ngin ïa sop lang kum ka party. Ka dei kata. Kumba shu ong biang jait ba baroh ar tylli ki party kiba don lang hapoh ka liang synshar mo. Hynrei shu long kumta kein ba ïa ki nong Sohiong nga tharai ki dei kiba stad hi. Bad ki sngewthuh hi ruh ïa ba kane ka sorkar ka ïalam khmat pat, ba ïalam khmat pat dei ka NPP hi ruh. Te haba phi jied ïano ïano ruh ka jingïatreilang ka dei bad ka NPP hi pat. Te ngi kyrmen hi ruh bad ngi kyrpad hi ruh ïa ki nongshong shnong jong ka Sohiong constituency ba kin jied ïa ka NPP khnang ba ngin ïoh ban wanrah ïa kaei kaei kaba bha ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka shnong Sohiong hi baroh kawei.